Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Komisi Bentaban Pensyai Pajba, halo gejing peluk ding jongki klau gi betap, ka office jong Range Forest Officer, Social Forestry and Territorial Range, Mairang, mentah kesengi ke kat nyotrik leber arjar apulai, kalayo ban pelong dak program Pensyai Pajba, ya kabala pelong Hamarkasa Secondary School, Eastern West Khasi Hills District. Haba ai jingkran hagani kesengi, nakaliang jing nong tray ke tanat penek mariang, bat ki pulit pelip ding, kila penpau ya gejing sngau kya, halo gejing ja peluk ding bakak ha, jongki klau gi betap, hagathaj bat hagajalahi borok kuwi, khamtam hagapor talang. Kila kenturu iki pajba, pakin kiar na gejing tangranga pathar, bat kin thaulat thaulunti. Daki wei pat girukam kamai jakpo, ki bam penjulor henrai ki bapende pensa, ya gamariang saudong saukun. Shushu kila kenturu, ya ki pajba bakin chimi gejingkit kli, man sumar ya gamariang, bat kin yatrai langru, bat ketanat penne mariang, hagi program penne mariang, ki jongka, ki bakin thobi ki program thungdiang, bat ki wei. Bun gibri ka kim tip anda gejing tangranga kalong tadi illegal. Msya man tangranga. Msya man tangranga ban salan tangranga. Balai nomor ba gejing tangranga kalong kabasnir basni utam ini kiliang tang cloud. According to kadan to charcoal burning transport and storage. Kidon kikendon an bala an pengat gibri. Khamtam haka jingkit haki surok. Benda yo ikitrok ngai ber itiknongnya kajing pencitong ke bajur sisa. Ba dalap nu tangaranga menta kanam dan jo kajing map. Direct court case bet. Kini ya ka offense report tebata nakas yang di siru kala ai ning section 144 nam ta kajing tangaranga. Balano no ki dan lap kibre tangaranga on pencitong niki na kendon jongka an kibaya dei. Ka team ga main team jong ne kajing lang jongi Baki kin sutu ba kajing tangra kamdai tang kata ka ba penyo nong ki kibun ki lar kenti ki bakila ban le la mat kam na pe si awareness na bon na po bisin si ai na po NRLM si ai baki dan kiwe ki livelihood means kiwe ki kinja jingle kinja bambu jingri ki bakila ban le kita bakila na approach ya sarkar ya ka department nang ta kijing thungding philaw na approach ngi forest department baman bunai jun chaneng ngi ai bit kiding tenrai haga dor ko baret bakne thung ki jaka jong ki hawa pi ot we ding persang thung sportly hawa pi ot sportly petang thung si sportly kinda di office anong selong gadan ko office hapo mairang gadan uding long phatang ka tenrai badi ki school ngi ai artangka te kata kamde ka dor ba he ru ata na khen gijing yo obsedin maladangi su thang menta la sa ki khon siu jungi kinom dan yesu banyi ta ki ding gen sa stang dingse bre mo dingse upasok ban mi henre gijing mento pat ki we ding ki bon ni gibre menta ki me be su ita ki ding so ki be su ki ding bapen sbo henda la be tang ita ki ding ki bai bayo udwud balak mensalan udwud bayo pisau udwud kani kajing tangranga kalong illegal ada phim dan ke permit henry ngakwa wana kani ka meeting ba phin suthu ba ngila an apply permit buat ban tangranga ro nginya da legal measures kila wan hapo office ngi buat ki application jong pi kumnu ban tangranga bat ngingin batai pi kumnu ban tangranga kinu jaka balong katnu kwintal katnu ton kumnu phinyat ba phinom sabe phinom sabat pinom ngat kendon an kum gitar ngidan barna ujor pi pat ba barok hai pinesim kata kabu pitele kata nang ta jing thungding kari kawai ka ba niarap tam om tangi ki hakal air na kayun re ha borok kiliang nang ta ngini hikai haki school jungi haki yin jungi wat hamtam haki ha borok ki jaka bagi alang pat ba jing thungding kari kawai ka jubab namta ki problem jungi barok khat jongka lawai le sai kam kiding umdan khando umdan leer bukhoj umdan marat pinam yo snayim sampai kini ka yeng du nda ka ding dan pe ki building be umdan ding senong ini sna la ngila bangi kawai ka yeng la ne we bre un pet bahatang spotli ki ding ru haplau la jong na thunga klau na thung ei wangai ka snong ru kam khang ki bre ban thung ding haki jaka snong ki kita ka daw na sujo bre uthum tang spotli ki ding un pet sis nem ru
kan uji mento yang ini wan nang ini poka department ru ngi dan pun gijing duna mengimla menne ngi let gi thung ding re wan pet ngimla marbelai gijing duna ta ka fon sang sarkar ngimla muslit up bat step ban mi tu jaka nang ta da kini ba ini hitrok e ke ru gijing duna staff poka office ngi bo breu kan no umla amtre ap saunta Inda pet ina ap hadu kenai uji ubri lai tip buya mi chpau uji e ya ita takara ma kerpat lang ye kisnong iki brohat ini rap ni tayang berni berkumju ru iki ni ki staff buat iki na pok office ki ke office ru berkumju ke media khamtang ba pinirap ban pen spread kata ka khoboj ni ba ini persang lang baro ban ye penduna kata ka jing thang klau ka jing thang ranga ka jing oding bean ba ini persang ban ang pen jelngam ni ka district jungi pat kumju ke jalla jungi baro nadu kisnem kisngi kipon kemenyo baro bagini ki jingpu klau hagini ki dong ki than ke jongi ki kenre khamtam hagini ki por talang bat khamtam hagini ki por ki banai February ki banai March banai April ngi bagini ka por ka barang terkhong bha bat ngi kat shabapai ki klau ki betap ke jongi ki mi tedam bat ki eng te kendiat ngen syupa ban yetu ipi ba ki ei ki ba penlong ba ki klau ke jongi ken plu lane ken e ki don ki jinglap ki jingshem ba ka ba penlong ban plu ki klau ki betap teng teng gede lemba ki lightning mo lemba ki berthat ki bedai te tang bala dengan pet ya kata ru hakanika ka jela ka jongi babon hiu berthat umjumi lane umjudai mo hakapor barang andai datang hakapor slot kapor badum ka beneng por ban pre slot de nangta ketika jimplu klauru kala balong teng teng kaspat mo laki electrical wires mo gitu ki electrical wires kiba yard ni ki cloud ni ki betap kumtu de teng teng haka jingbe jongkal air ki teng khu gitu ki electrical wires abaki teng khu kaspat anda kaspat kami ding ka hap teng ki cloud ki betap badan pelang badan ki nyukse kumta dia bakumta kapan long ban in tang ba ladang yen pe ye kataru akan ke jela jongi kamduna bat ka main course hi ka jing pluk cloud ki babon akan ki dong bat ki than ke jong kerpang ke jela ka jongi dei nangi hi ki bri ki babon nangi ngi julap ki snong ki thau ke jongi babon ki ju skul tanat bantang ye kilom kiwa bantang ye kilom kiwa kembala ong isar mene dai don babon ki nong kendong ki bari masih tikile umno bantang yi kilom kiwa khnang ba unmi ulang lum khnang ba ki jingri jongki ken yo ban ba te bapli kim tip pademo ka jingbu nong ka bakra abathang yi kilom kiwa abathang yi ki klau ki betap katno ka jingdu ki don hang tu ki ding ki barit ki badang spe ban mi lum ni i babun chani chaki klau jong i babun kikse dai kikse ke beret kikse barang kikse lom ke beret habala khangno kamut kitu kia ngakan ma ke senam ka baisar se 41 chani bang ye gendu ye ki batre po forest ki thu yang aba sha tai ka ki than sha tai sha jan mairang sha tai ka don ki we ka klau ki don ki chaka ki balong selen ha bat nakaleng ka forest department kala lek ban thung ding ha gitu ki klau namar bagi ding ki dang ret bat ka por telang barang rikyang kumne ki bri ki thang ye ki klau bat baro ki tu ki ding ki ka forest department ke thung ki eng dot koi baro namar kita kawanra ka jing yap ka jing du ki tu ki ding ki badan me nang ta ki kenbat ki badan hang tu nang ta sa kimrat kimreng ru ki basyong basa ne ki klau ki betap kim yo jaka syong jaka sa syu namar kata kabeningkong ka penwan ra ia ka jing i ka jing bom itanak syu jong ka mariang ka jongi nang ta ka jing yap jong ki ding ki sit ka jing du jat jong ki kenban nang ta ka pendu jat ru wat iki merat ki mereng ki sim ki do jaka bakin yo ban syong ban sa antu kim yo syu nang ta ka wan ra ru ia ka jing jaklia saya kani ka saudong karbang kani ka mariang ka jongi ma kani ka swing ka jongi ka ban kal air ka bang yo ban ring man sim ya ka penjaklia ru ia kani ka saudong ka saukun ka jongi kumno ngin yan yada ni kumno ki ai kita ki preventive measures na hakabede ban ka jing plu kla
Ni ong ka main ko si kadai nangi ki bre. Ting ka di ka carelessness ka jongi ka jing bom kit khia ka jongi ka jing le klet ka jongi. Te ki babon ki bre nangi haka portalang ni she smart ba ban lek bam khana shalom shawa ki don ru ki bom lek ka ki bom haka bom dei ba ki lek bam ki lek ka shalom shawa ki don ki por mang lek ka picnic kum tu. Te ngi ju smart ban sliu yi ki ding ni smart ban sliu ding haklau ha betar halum hawa. Te hoi ka dei nama ka portalang dei bangin saat ya ledi riken mau berbuat shwa ba pinmi na ka tu ke jaka naklau naptap lani nalum nawa kan mau pinti kena bag de ding ke ba pi la slip kan mau ba dei ban penlip shwa ya ka kan mau ba dei ban penlip shwa ya ka nama ladangi i ya ka dia ladakan wan ke air kerpang gini ki por bajur air le kala ban kit tang yi wei renga tang yi wei renga apa ikit ye wei renga syaki tigi banta ki bajan lu se ki don plang yap dai hangta kan penlong ya ka jingplu jong ki kla ki beta namar ka tangi di ben pikir ye kan ye bang isliu ding dai hasinong ka tharu jan miet ne teng ki mensi teng ile shalom shawa sai isliu ding kan mau ni ban pelip ye ka ding shwa kan ni na ka tu ke jaka te ki babon ru nangi dai mi sai melien bandi secret bandi duma habang ngilet hai ki jaka klau jaka badan pelang badan kum tu ma te kanma ngim dei ban bread pathar yiki tu ki duma lingkot ke jongi ki secret lingkot ke bang ngim di shu ni la di bat ni bread nama udang don ding kanma ngim dei ban bread pathar yiki lani kendok jing prut ni bang la de prut ngim dei ban shu bread kum tu nama ba udang don ding ula ban kita ki pelang kita ki bau uha kila ban kem ding bat kawan la kala ban wanra ya ka jingplu ka bakra nang ta sa kamai pat ka banta ka penlong bagi klau kinplu teng ka de khamta mai ka portalang ki khanna ki jusmat bantang ye ki firecrackers ne ki firecrackers ti ki jusmat bantang teng bagi lekai shalom shawa lekai semua ki jura ye ki firecrackers aba kira am tu ki thang on ki thang om tip shano un he kamtam ki tu ki firecrackers ki balong rocket ne ki ba thei shalor temtip shano kin ha ti lada ki dei ba ki ha ki jaka balong plang kala ban penlong ba ki ki lom ki ba ki berani ki plang ki la ban plu nang tangi deiru kamtam ki bala he rasan ni de kan mau ban sumar na ka bana ki khon hep ki beret ke jongi ki khon khna ke jongi ba nginam dei kan mau ban ai ki kan ja lighter lani ki kan ja jingpro ye ki nama lada ki yo ki khna kan mau berabor ki khna nama ki dang dei ki kapor jong ki kaba ki kwa ban le ka jing em ka jong ki namar ka ta lada kin yo ye ki jingpro lani ki lighter kila ban tibe ding hang no idang lap man ha gani ga diga snem ke bala da madan ki khna ki beret ki yo jingpro ya ba ki yo jingpro wut ki le cha tu se jan yeng jong ki hadin ki thang ki pro it kan dok jingpro hang to jan yeng jong ki bat ka tu ka jan yeng jong ki namar ka diga bajan bat ka klau kala penlong ye ka jingplu ka bakra ya kata ke klau namar kata ni man kan ma ban pikir ba ban pet bhai ki khol ke jongi ba kinam dei ban yo ye ki laita lani ki kenja kendok jingpro ki babon nangi ki nong shong shnong nai ngi ju thang ye ki kenra ki jongi ting ki la ba ki kenra na per na pra ka bang yilum ni pen khoi ni lum bat ni thang ye ki don ting ki tiar ki non ong na yeng ma ki mar na yeng ki badai ki bang nyim penon kam shu ye ki ka ba banong ki kot ka la banong ki berni lani ki kino ke bang ni kwa ban lum ban thang ye ki ken ma bang ni thang ye ki ken ma ngin dei ban shu thang pathari ki ban thang hai ki jaka badon plang badon iu nama la dangi thang kom tu teng ki bala bun ba ki kenra dan mo ki jaklia habangila kila bun ba la dangi thang ye ki kala ban penlong ba kala ban kem ding saki plang bat kan pur saki klau saki beta ti bang ni thang ye ki kan ma ban thang ke jaka ka ba kham long khoi ne kan ja ban long thlie khanang banyada na ka jingplu jong ki klau ki beta ngayu i ba ki briu jong i kem pikir ba teng ha ka ba ki yeng ki kali ki jong ki ki yeng ki jaka ba long plang amat kadon jingma shibun ba yeng i ngam tip lada don ke jingplu di klau kan ja ayu ji kali ki babon di kali kem em bat ken du
kian julor namar kata ngi ban usia ka bangi pak iki kali ke jongi nyim dei ban pak iki jaka balong badan ki plang ngi ban pak iki jaka balong khamsi balong khoi nani harut surok nangta kishnong ki khang ke jongi ni don ki yeng ki sen ke jongi khamtam ki nong gendong ki jongi ni don ki yeng ki sen ka bangi don ki yeng ki sen ke ji ting ki don ki shna ki jalu de saudong saukun jong ki yeng ki sen ke ji dap do plang sudah ting ni lap tapi wat mana gani ka don ka we ni ki office ka bangi le aten ye ka ko bat kata ka office ka jimplu jong kata ka office ka day lingba ka ba spread na kata ka ngiong ba ka jungle fire no ka ba lingba ki cloud ki ba plu ka wan pur syekti ki plang ki ba don hapo hajan jong kata ka office namar ka jing bom pen khut ka jong ki ka pelong ka jingdu bat ka jingjulor ia kata ka office kumju ro ki ying ki san ka jongi habang ni shna ki ying ki san ka jongi kan mau ngin dei ban pek ba ia ka saudong saukun jong ki ying ki san ka jongi ni de ban pen khoi ia ki plang ki badan saudong saukun jongi ia ka bang ni de ban prat iki ban pen khoi khnang ba lada ka don ka jingplu kan numwan ban wanra ka jingma ia ki ying ki san ki jongi habadon ka jingja ka jingplu khla mo kumno ngin le ngila ban penon kam mo daki kenja berni ngin wi haka abang wi haka kan kia bat kan kia kan yarap ru baladang ni penon kam da ka berni kan yarap shibun nang tang ngila ban penon kam ru daki kenja tunat deng ki badon shibun ki balong kum ki dingse mo ki badon shibun ki nyukse kamat kala ban yarap ban tem ya kita ka jingplu kla te nalor nang ta habang yui ba ka jingplu kalabon ngimlak ban le ngilak ban pentip ru siapa ka fire service department kan mau ide ban bu iki number phone ke jong ma ide ban kan mau ban bu iki number phone ke jong haying hasan dan ngilak ban bu kemkin dikin ja fridge mau ban bu hang tu iki number phone kenang bakan pen klo yang ina ngilak ban store lupa hapo ki mobile phone ke jong kenang ba badon ko ru ki jingja ngilak ban kontak klo siapa ka fire department kenang bakan la ban wan hakapur ka bagian ban manira na ka ban lip ya ka ding nang ta badan ka jingplu ru ma ka jingplu cloud na ni ka jingplu kala ban long ki sem ki shang ki tha kan ma what you long plu margin wat panik mapun ki bri ki long panik bi abala don ka jingja abala don ka ta ka jing panik kamot ki klet no ting ban pun siapa fire service department lani ban wat jingarap na kirang ba snong ter kum ta ting ki klumar jingmut no haba ki klor mar jingmut kum ta ki klet no ye ki parot ki bapu na bang ilet kol ki brio namar bala klumar jingmut kum to kim kan mau shu ki shuong shanu ka fire brigade hadi kata kapat po ki bapu shanu ka fire brigade kata kapat po namar haba ki klumar jingmut kum ta kim kan mau shu ru wat ban phone syakita ki badai ban yarap ye ki namar kata ngim dei ban klumar jingmut long jai ti habang ilong jai kamot nginang kumno banle habakadon kajing pluk deng nang ta sakawi pade ka tactics mangan IFA shubu no kadon kajing pluk kla ti shubu no ka ing ka klau na kan ikaliam ka yeng kadon shpang kan ikaliam ka klau ka pu ka pluk na shpang kan ikamon nang ta ki yeng ki don shpang kan ni kaliang kadiang kumno phinle kanika dum kadika babun bau plang ubaya kading gahe pintem ya ka pinamla pandon kam da ka tactics shubu no kadon nang ni ka yeng dai an ai sai ki ma nang ni ka sedang ka kla mo ban plu ma chani ki don ki yeng pimla ban tem persya ya kadika ding le uni kai thang no na shali badon ka yeng thang no man rajan shani kan kenang bakading nang ni kan ya chapai kan ye kenduk lang bat kan le lada pintem persya ya ka pinamla namar kata thang no ana shani bat yale akapor ba pitang pada sapan but atat ken bantem suki kindiat bakan wan shadian andai bakan ya baik syakamat nang ta pila ru teng namar badon ki jingma dai thang no ne kitu ki benta shu ka plu na shani ko ba ong thang no ni kini nang bakan ya baik kading sha tai kan wan shu shani ki badon ki yang ki sem na ni ki sem benta terte sakawai pat de kumno ngin la ban penlong ye ki klau ke jungi ban lat na ka jung plo
kadai ka responsibility ka jonga ba jongki ni dei ubri ma udei uta ujing thau ubau blai ula thau kerpang yo bat ulabu hagane ka berthai ba unong pet unong mi unong jongo ya barok saudong ki badan apo jongane ka berthai kini ki saudong saukun ki jongi ki lom ki wa ki klau ki betap ki mrat ki mereng dei manga bat mapi ban pet ban jongo ban sumari namar kata lada mangi nyimdon ni ka jingkit kli ni thangno iki klam ki jongi mano ban kit kli rei dei manga bat mapi bagi dei ban kit kli namar kata ni shibon ki jing mentoy limba ki saudong ki saukun ka jongi limba ki betha ki klau ki betap limba ki lom ki wa ni shibon bagi jing mentoy na ki lom ki wa de ki badon uklang ngila ban ot yaki ngila ban penon kam yaki ban penlong sbo yaki ladangi thang ni osho nai ngang ta ki klau ki betap adingi thang no ki ding ki se ki la ban yap bandu ting ni yo shu nai kumba ong isa la sha ngin penon kam ba sina ying ni yo shu ap sina kan nar namar kata ngi di ban penyo hapo jongi ka bau play ulo kerku yang yu la ai ki lum ki wa ulo ai ki ding ki se ki klau ki betap yang ki ban long ke jing mentoi ba ke jing kerku yang namar kata ngi di ban ya kan ni ke saudong ke saukun ka jongi lada baro mangi ki pri ke besyong ni ke pertai ngin don ka jing ya kan ke saudong ke saukun ka jongi ngin jin dala thang ya ka ngin jin dala panjot ya ka henry ngin sumar ngin pek ngin jumo ya ka bat ke bakhadu ke bang kwa ban ong ni ke po kadika kamram ka jonga ba jongpi ki badon angni bangin ra ya ka bakum kani ka jihikai bangin ai ha ki khon ki kti ka jongi nyin ai ha ki ba hieng ki ba sam ka jongi ha ki parlok ki parjor ka jongi ban hikai ya ki syapang kani ka jing plu ding ma ka jing plu kla ya ka jing ma na ka jing plu kla ka jing du jing mentoi na ka jing plu kla bat kumno ni dei ban niada lani ban sumar ya kita ki e baro nama ladang nyilala la ban le kumta kan yarap bat ke nyada shibun na kani ka jing plu kla lani ka jing du nong ake dei bat ki jing kan ke jongi ka bangio la na kani ka marian lani na ka saudong ka saukun ka jongi te ka bedi bat kani ka forest fire nga subat ong tang kumta namar ba ke bedi bat kan yang yo ya ke bakum kene ka program nga kwa ban ai link kot ha ke bedi bat ki jing plu ding le se ki baja ki yang ki san ke jongi ha ki shnong ki tha ko jing link kot no ki babon ki yang ki san ke jongi ki plu namar dei mangi hi ki bom sim kia ki babon ki yang ki san ke jongi shinong kendong ki dan kini ki atas khana de ki chimney sba ki atas khana bat habangi ni jubu ki atas khana jongi kadang ba katedam kadam rung sakiying kamra ying ke jongi mereka tedam kan mi na gitu ki atas kana ngiju pendan kam ya ki barabor na ka singi saka singi ban sluding ban shet jing shet bat ban tiu jing tiu henre bunsin ki klet ban penku ya ki ti atas kana nama ladang in shui ya ki atas kana dai kin lang ki to ki pring suki to ki pring kinang reben basuki hakanoma kana ko po habangi sluding i shet jing shet bada bai clear ding i mi nang to i her nang to naka ka depai jongi ken ma in kem ding ha to ka pring bada ba ka to pring kala reben ken ma kan man ra ya ke jingma namar ngi lalap babun hi ki don ki kisan ki baklu de lingba ke jing bom simkya ke jing bom penkhot ke jongki ya ki atas kana ke jongki nang ta shu ki electrical wiring ke jongi dai electrical wiring ke jongi hai ki yang kisan ngim jukan mau ban check yake ngim jukan mau ban check chisin bala wiring kemot bon sin ni shu i bai kum tu rai kan mau ban check yake teng teng ki don ki banta ki electrical wiring ma ki bala long betu ki long don dak i long panja betu kan ma bang i bokum kita kan ma ni dei ban bujili yake electrical wiring ke jongi nang ta habang ngi ban check baru iki electrical wiring ke jongi namar bunsin ngi jupan kha iki yang kisam ke jongi na mentang isna tang ar kamera tang mai kamera hadien ngila sina kumta ngila le ya ka connection jong ke electricity ngila le kumta tang si kilowatt ka bedai betang kat tu ka jing don kam jong kitiki kata ka yeng jong kata kamera ka jing mu ka jing don kam ke jongi hadien abot ngi nang extend ni ka yeng ke jongi
ina extend nang tang extend shu shalor hamal extend ka juhi ka connection ka dan kan ma ladang yim check ba ya ki waya ki ba kumno bangin wiring mo hapo ki sen ka jogi ladang yim check ba kan ma kala ban kata namar habala overdo kala ban mandra ya ka jing sa bat ka jing plu haki ki sen